demo ban ngap jare ka jing dawa ka jing niar jong Paidbah menteri rang ba ban supet hi ke kum kren jong u ken sting tapi ong yang baleng ong bu ken sting nomor ba u ken be ba ki Paidbah jong Meghalaya ki briew ki ba lesim riewshemphang hendai lada ka political appointment ka long bet ko masu ong no u advisor jong UCM batang kelas 9 no pas te mi happy stability ru jong government abang imla ban yo ka we ka party ban sensia te ni lek kam no ha ka sarkar krek khaulang te ngi haban ni adjust ngi haban ya balance kata ka di ka reality ka jing sisa ban suang ban namta ka stability jong government be iadon ka sarkar krek khaulang ban thung la ni ban pelut ka Pisa kam long kam ya hap ka tekadi ka jingpynlutkai ka Pisa jong Paidbah kan utili kisi ngidon ha Meghalaya jong ni kisi senong kondong x-ray rumdan sejaskan rumdan nganong pila dai fidai bird na kili spaklur ki ba pila ong ki sis ki jongi ki la biang lut bat ki nong kondong jongi kem don kam syu ban ki sor ka sor jongi kalak hamduna ka jing blok ru bat ka ap ka jing ma bangin syu imbet ha ka saram pishim ram na benta ka lada ka jing shim ram kam dai meaningful expenditure baki ong but kam don kata ka outcome bahaban nai shim ram the system itself is corrupted ba ngai kawai ke ba ngiap ha state kalong mong isu generalize baik te nimnot plus you are journalists don't go for yellow journalism good press go for investigation and then you get Nixon fall because of the press Kublai palok sa sisian ni pediang ngobhai pi syakani ke program ke jongi kata ke bangi ai keteng ke Rynsan Iathir kebadi ke Rynsan ke bangi kren ni mirjing mud bangi Iathir halor kimat ki bapher ki kata ya ke imlang ke salang ke jongi bynta genting ni kren halor kawai kemat ke bakong san bah ke ba ke jela ke bro kawai hi ke kren halor ke ni kata ke dei ke ram ke sha ke ba ke jela ke jongi ke haban sio bat ke ju ke por ni kren ru halor kata ke jingthungkam ki riewshemphang pyrthei lagi de ki MLA ki MDC lani ki MLA MDC ki bla remno lani kita ki political appointees bat ha ni ke parliamentas ni don ya ki nong mi khmat jong ki seng sain pyrthei bapher kata na kaliang persha bat na kaliang sen sha bat na kaliang persha bat ki wei de ki riewshemphang ngakauan penitu IP hakani kapor syakadiang gajongang idon ya i ba Manuel Badwar i bede inong mikmat jong geseng Congress nang tangi don i Dr. Batskhem i ba mikmat na geseng Voice of the People Party nang tangi don ya i ba Roy kapar syndrome i bede way na kinong side an hagajo kapor i President jong kahnyo trap Youth Council nang ta syakamon gajongang idon ya i ba i Dr. WR Kharlukhi i bede UMP jong Rajya Sabha hagajo kapor uhe jong geseng National People's Party ngidon ru ya i Dr. Jemino Mawthoh i bamikmat nagaseng United Democratic Party nang tangi donru ya i kong Angela rangat i badai i wei nikidkot jong ketur lani katma urang ni juki ti ke jingiakren mentagasngi kan long halor kani ka jingthungkam ya kita ki political appointees but hadu kat nu bakasor karjela ka hab ban bay lani ka hab ban pelut ban siu yaki kumba pilayo iya kilat pathai kubor hakin gisngi badep ba Meghalaya ka don menta ha tatmit jong ka jingklem ha kaliang ka yo ka kon daw jong ka ram ka ba katkum ki kubor blai alum kala kot chado ki khatsan hado arphok hajar klor tingka but abangi phai pat syakatnat ki bakong san kum katnat ka kot ka khia katnat ka puli ka puthi lani ka roi ka pat Ninda pek kam da idon kata ka jingkiu lani kisakta haki babun kiliang minta ka jingkeli ke long ba Hato ka sorkar kan pelut ya ni ka Pisa ka bakot ki spa klor tingka ban aikam lani ban pinsaat lani ya kita ki seng sain pyrthei bapher lani kan pelut ya ni ka Pisa na ka benta ka bha kamiat jong Paidbah hi ti ngapliang subhaya pi syakani ka jingilang ka chini ka program ka jongi kani bangi kran halo kani ka mat bakongsan ka bangi kran halo ka jinglo jingsep jong ka jela ka jingi bat kumnung i pulut kata ka Pisa bat hangno bangi don kam ban pej bangi kran ban penbej penbiang ya ka sensha khadara ka jela ka jongi ti ngan ngakwa ban do hangni bakat kum ki khubor nakilat pathai kubor ngi i ba menteri rang ba ka jela konrad ki sang madang shen loong ba ka jela ka pulut tang khatar lak tingka ban siau ikini ki political appointees hakashibnai Henry babun belang menjore kata nama lada pipet ya ka jingken lada ka dekhat ar lak tingka mud way political appointee ubadan chispa nyo pusan ngun nyo tang rio hajar tam
kata ka Pisa ka badi banyo but Hendrai kat kum ka jing kai mi lai alum ka long ba ka sarkar hi kan pelut kumbau arspa klor tingka manla usnam ban siya ki political appointees ti hakan ni ka Rynsan Iathir halor ka jing pelut jong ka sarkar ka bani kong om tang ka sarkar jong konrad sangma Hendrai kini ki sarkar ki bla late kum jo kum ka sarkar congress ka kum hadu kat no ki pelut bat nadu menu kalami kini ka rukom thungkam ya kini ki political appointees Hato kani ka jingno shiliang hakatara jor ka dei shishan em kata ka jingshat ka layo Paidbah but hadu kat no ba ka jela ka la ban penhun ni ka jingdawa jong kini ki political class hani kita ka kenhun jong ki rieu sain pyrthei but dei mo ban skap jare ka jingdawa ba ka jingliar jong Paidbah ti hakan ni ka pementang aku ban keli aku ban boy kan ni ka jing keli ban sedang ye Dr. Kharlukhi nama Dr. Fidei nak liang jong liang senshar mo juga National People's Party aku ban keli na pi Hato don kam shisha ban thong ye kini political appointees but la da don kam ngangai ba ka don mo kata ka justification ni ka jing penchong nong rim jong sarkar jong ki ni ka sain masima mangidon kam an thong ye political appointees but hababi thong ye ki pi kumnu pi je ye ki Hato ki ka jing je ka jong sarkar ye ki ka la ni em kita ki briew ba pi je ki la ni mon ra ka ya ka bha ka mi la ni ki la ni ban no senyang sha ka bha ka mi jong ka em lang ka sa lang hi Pi ka jing sedang jong gani sedang na ba sedang hi ka state bat ka jing thmu to ko por ba ka sedang ka state nga try ki bon gi ni corporation ki ni kitai nang ta ka jing thmu to ko por ka long ba ki ni ki corporation ki ba ka panmi ka state kalong ba ka plan jong ki ha to ko por kalong ba kini kin yeng hel ki jong ki kijat but nang ta ba kin kersian government in future kata ka dai ka jing plan ka jong ka government man chua te ha ka jing ong jong phi ba lakini ki political appointees ki la ban contribute ye ka state hoj nga ngam shum da shim political appointments handrai nga kan ma ho ka por mo nga shim ngalong nga shim yo kumun long kum chairman jong ka MTDC Hato ko por la request singa bangan sim namar hato ko por ke MTDC la jan khalem bat kadai ke 2001 kumta hek la class nem te ngawan ngasim ko mu chairman jong MTDC but kai ka bangalap kolong ba we are in a total financial ayuk bankruptcy te somehow mdai mo ngakop within a period of 10 months nila ban revive biang an nga thrai ki staff hang ni ki bodang don do ko to ko por they will verify that ba MTDC kala long pat ka ba yo nong ke MTDC ka yo nong but kini ki staff la poi ha ka stage ba kin yo golden handshake te ka wei ka mga i ko long tang kani ka ba nga set ong iki ha to ko por bo man sin sim ngong ki pat kani ka dei ka business enterprise people survive kalong lada kani ka business hang ni ka survive lada jia of him tre ka ta dur kamut kani ka collapse means you will end up without a job tinang tang I ka don ka man same ha ki nong tre but till date ka survive kalong ba ki tre ka ta ka man same ti iba Kharlukhi ong ba ka jingni hi ka jong kini ki political appointees ka long ban kershan ya ka sarkar ha ka ban penyach khmat ka sanchar khadar te bat ki ong ru bakin yelam khmat kini corporation ba pher mo tama kalami ka jing kali ba ki bon ba ki commissions ki bon ba ki agencies ki corporation ha ka jala ka jong jong itna trikam ba pher but kladon ru ka jing no ba ki to ki ba clear ki to commission kita ki chairman ki vice chairman ki secretary ki kim da don than ka ta ka qualification ba ki nyalam ye kini corporation te ba Batskhem ko awan kli phi ka ni ka jing kli mo hadu ka no tharai Hato ka sarkar ka dalle ne em ka ta ka jing Kane thek pa thek ban pej ba hoi uni la ni kani ulong biang ubet ban lam ya kani corporation ban lam ya kani commission Hato peace ngo kum no halor kata Pi kawai kare ba gi dei ban so thu ba kini ki political appointees mo kini ki bathung ya kini ki bon ni
committee, commission, ki department, babon mental imdan syuk ki commission imdan ki board advisor ki department moro. Te ke bala pen sayong wadang ki riu Paidbah. Kawai hi kalong ba pendapat ya ki ni ki political appointees. Pentak syupai syuaya qualification ki jongki. Ke expertise ke jongki. Pemdan kami hi banangam jeliu filosofi bakai ni ki political appointees ki David ban ai ka award la de ka reward ya ki bagi la kersian ya ka parti ki la train nam ta ka parti bat ki la kersian ek sarkar. Kai ke ba pen lap hang ni kolong ba la da pimpat kersian ke sarkar pimpat yo long chairman, vice chairman, co-chairman member. Titang la syai pi kersian ek sarkar hang tu pila long. Titang hang tu shua penlap ba kam dei kata ka efficiency, kam dei kata ka capability jong pi ba pi contribute ka dei ka political reward. Pi ka wei kalong ba kini ki commissions kita ki board kita ki ayu barok hai jing sa ki don kam ki expert. Ni ki Paidbah la da ki thung ya ki expert ki badon ki sha kata ka jingla. Ban wanra ya kata ka jing kentiu mo ya gitu ki board kita ki commission whatever ki ba ki thung. Ngi mong ai. Henry perkhat komentar manong EP. Advisor to the chief minister. Kolong ayu ti kolong even to the point bagi la long silly de. Kajing kata even the terminology is to kolong silly menta. Dekani hi ngan bu betang gawe ka lain kolong ba. Kadai hi ka ba pi I reward ya ki nong trejo ka party bat ki bakersian ya ka sarkar. Kamdan justification. Dr. Jemino, ngite bagi dan kendaingot kita ki advisors mo, nang kita ki nong ai jingmut sya ka sarkar bagi bagi kita nak terikam jong ka sarkar, but phiru pidi iwe na kita ki advisors ha ka planning department mo. Tinganget ba pio ik honorarium plus ki be ki perks and benefits. Ti ashkwaban kelihang ni mo, ni don chispa nyo pungut kini nyo pesan ngut kini ki political appointees ki ba yo ya kani ko honorarium la ni kani ka jingsiu kumba ki ong bon hi ka bam bakot chaduk ki don ki ba ong bakot chaduk ka arlak ru mo ki don ki categories kan ti pitharai kalong justified la ni ka syong nong rem ban siu ya kini ki political appointees hakapor ba ka jelahi menta kadang don ha kumang ong mene on the verge of a collapse kan in terms of financial you Kuli sibun kong iban Pi kabay bagata ka jingkeli na kaliang ka jopi nga sukwa ban paidian kandiat na marmday tang ka sarkar re ki successive government ru na du mansywaru kabay di ki political appointments kala judon hi kila thung hi kini ki briew ki badon ki political parties mo ti hakabay day bat kanika jingthung ya kini ki political appointees lesila na pikali yang ya kata ka jingkeli directly nei kumyano pithung bat hakano gorkom pithung bat hakanong rim ayu pithung mo ti kanika long very complex hakanika political matrix ka bangidan manta khamtam lele hakabay day bat kanika coalition politics mo hoi ka jingkemi lenti jong ibabon hi kalong ba tadang itung yano kamud ba kitu ki bang itung ngi kemi lenti ba kin contribute kin no senyang mo sya kanika sensyar ka khadar lene sya ka kamroi sya ka roi ka par lene sya ki policy matters sya ki implementation and kum kita ki mo tenre kadam dak jingkeli pade mo la se rafi keli yang ngaru la se nganumla ban jubab ya kata ti watlada piong ba yang ngaru la bu bantung kum ta advisor to nga so burom me sarkar ba kala thung yang kum ta honorary advisor mendai mangapan nakaliang jonga ti henre nakaliang jonga ngam don kanu ka jing iyo lene ka jing pan lene ngam shim kanu ka Pisa katengka nakaliang sarkar ti henre na mar bangila don la bon snem in public life ngirung ikwa kan banadon banta aka sarkar banya ajing mot mo tikidon kipor ba yo lat banyakren bat kini ki briew ki elected ki badon aka sarkar nadu chief minister
ban ai jingmut halor kiba bon ki bynta mo kata mut ngiyo access te kum kita ki political partners ki badan government dai ngiyo access tilarang iashim na kata positively nai ka positive contribution kamut kadon ke jingma ban iha ban sung thu ru mentala rang iakren ki political parties mo kum ka political party ki jongi ru kadai ka political party ke bla don bon snam la arpunyo snam larangi phai le na du ki Chelsea ki bon ba ki bla don nak ne party la bon snam ki bla shakri Paidbah ki bla tip ha ya ka jing ka khia ka shon jong ki Paidbah ha ki constituency bapher te ki niru lada pinang banjit ya kita ki badon kata ka jing shir hem la ne ka jing tip mo ha ka bain te ba ka jing jong Paidbah ki niru ki la ban ai jing mot kan ya ka sarkar lada ki dei ki political appointment pi ngi ting ngiakren ya kata ka jing bu ki consultant ting consultant ki wan nama ki banamar lada ki dei ki banang bastat hadu kanu ki su thu ya ka ground reality jong ka state ka jongi jong Paidbah jongi kham tam nei sikin dong dong pi tingi ngi haban ya thau ya bishar ya wo ha ha bai dei begini ki political appointments kum ya no bangi di ban ai nakaliang jongi namar ba hoi ngi dei kita ki coalition partners tama khendiat ngun kiba yo ya kata ka political appointment denre ha ka jing start jong ka party ki jongi ila persyang hi banjit ya ki briew ki bala ban contribute bat ki mas Mawthoh ya ka khia ka shon ka jing jong Paidbah tilada kini ki briew ki contribute positively lada ka don mo kata ka jing thau ha ka nur kom ki contribute kan ya rab sibon lada ngi kren ya ka governance lada ngi kren ya ka jing jingpynlutkai ki scheme ki project bapher you don't come pi ya katakan denre banong ya kita ki wei nganum la ban jubab denre nakaliang jonga kumo ong ep hoi ngalong tau kisu ai kata ka burom kum onri advisor tambah henre ngamde mangashim kanu ka Pisa na ka tulop na ka henre ngirungi kwa man contribute kan ya ka jingiakren ya renti jong sarkar kan namar ngi barobor ngi je kren mai ka stability ru jong government abang imla ban yo ka wi ka party ban sensat ngi le kam no ha ka sarkar krek khaulang te ngi haban adjust ngi haban balance kata ka di ka reality ka jing sisa ka jing kli pada kalong gumni mo Dr. Jemino yong ba for the sake of stability bangidon kam Batskhem ya ka sarkar te Hato kata pada kalong bangin sacrifice no ya ka bha ka me jong Paidbah la da ka bangi pulut ikan ka Pisa ka ba ni dai hok ban pulut ha ka ni ka tanat ka ba iadon kam te pis ngo kumno ba kani ka practice ban thung ni kini ki political appointment kum bong Dr. Kharlukhi kala adon na du menshwa kam dei ka thamai ri ha ka por menshwa pa ba ki thung de ki sitting MLA but ki we ki MLA ki de ki member official member ki don ki lawyers lada don ka bade ka sphere ka bade pe ki lawyers ki don ki businessmen and all that re ha ka tu ka por ki siu Pisa pat ki siu no riem ki siu tangi ki non official member not the official member mut kum ki sitting MLA kum ki ai ngi so ban ai khuble Dr. Jemino Mawthoh be riewshemphang Pisa do menta be bat kum advisor ya kayu dek basusi kalong bah kani ka government ka banta ka balale pi ngi file RTI news nam bala da usnam arja arpulai nakabanta sansnam haki lightly ki council kawe gede Meghalaya Economic Development Council kawe gede ka Meghalaya Resource and Employment General Council ka jingkali ka mangikali ka longba ki ai ki member kat nu fi pulut ka Pisa but ka ai ka report la ne ka contribution ka jongki lagi la shong meeting ni MCC ro ka balengo ka longba nagi saungut ki appointee jong ka Meghalaya Economic Development Council ka bau chairman ku chairman bagi vice chairman hak nadu arja khat pra hadu arja arpulai ki klem shong wat tangkawi ka meeting ro ki klem ai wat tangkawi ka suggestion la ne tangkawi ka report ro ni la da fi page pad ka jing pulut ka sarkar ka la pulut hadu shikrur san phosan lak tingkah ya kita ki saungut ki bre umdei tang kata ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council nadu arja khat pra du arja arpulai klem shong tangkawi ka meeting klem le chanu chate klem le kanu ka kam kaban wanra ka jing mentoy yo Paidbah mereka Pisa pat ka sarkar kala de pulut hadu ar krur pra penyolak kha prajar knais pa sokui hakini ki sans ka jing kali ka long thong ban le ayu kita bre
Lada pimla bon contribute. Takadi ka jingpynlutkai ka Pisa jong Paidbah. Amdai tak kata lada pipet ya ka Meglia Resource Mobilization Commission. Kabadi ka we ka commission bong lada ka tri kambha kan we commission ka ban a jingarap ka jela ka jong. Indri ka basusi bolong wat kata ka commission ru. Hakini santli isnam ki blale aja kha prado aja arpulai ka klem shong wat tang ka we ka meeting ka klem ai wat tang ka we ka report ru ndre lada piken bet ka Pisa la pelut deki krur tengka. Ti long kini ki wanra ya ka jingpynlutkai ka Pisa jong Paidbah. Ban syuang ban namta ka stability jong government be iadon ka sarkar khlek khaulang ban thung la ni ban pelut ka Pisa kamlong kamyahap kan u menteri rang ba u jongi uang ba ngikmi lenti ba ka jala ka jongi kan poi sya kata ka prapo 1000 crore mo budget la ni kata ka $1 million economy de ka basusi kalong ba mentang ila sya aram khat san 1000 crore lada kan ni ka jingpynlut Pisa ba ka jongi kan ang yai telun komni tang ngamtip langin poi ni am sya kata ka jingkmi lenti jong menteri rang ba jong ni kan tiba Manuel ngakwa ban krifin ke jingkli flade samla rang ba obala don ni ke jingnang jingtip ke ba pakka ma ba pura hakani ka bede ba ka haliang ka yok ko ni ke jingpynlut pensai ba ni ka haga yu ka kam sensha khadan mo to hatu pis ngode ka jingong jo menteri rang ba ka sarkar ka pelut tang khat arlak she benai ban siu ki political appointees 175 mo si Spanya pesan ki appointees ki bayu tulap ti namar kat kum ka jing khen ka jongi hi ken ka jinglut kami kumba arspa sanpo klur tingka ti man la usnam kata kalong mo but kani kalong apusan nakashispa nakae balamang nakabenta ka tenat social welfare laipo nakashispa nakabenta ka tenat boarding khatsa nakashispa nakabenta ka tenat transport ki boni ki kam ka diki kani ba kam de sho ka fiscal mismanagement ka de be ka jing bombiang ka jing penya yang Pisa ka pilan ani kata ka betrayal to the people's trust ti aba pipet ya kani POE kum no da be pipet tho POE kum no ka jing ne balai tharai ka hadu uni uput ba ka miglai menta ka haban syaram hadu ka ni to kong shusdang be tang na ka jingkhen ka ba ai u menteri hang ba mo menteri hang ba ban supet hi kerkum keren jong u ken sting da pi ong yang baleng ong bu ken sting namar ba u ken be ba ki Paidbah jong Meghalaya ki de ki briew ki ba lesim Riewshemphang te lada u keren mo u kat bu keren phi khap yas ngam ba katu ka de ki ba pensusi ya babon ki briew ki bala kwa ban kli jingkli ba kham bnia ban su ong no ban su ong hi nakalyang ka sarkar lada ki thong yano ru kadon ka wei ka ba let's say PI honorarium phimla ban calculate tang itu Pisa ba PI kadon ka ba shit khot ka cost to government commission ong ki company ka cost to company CTC CTG ka jinglut ka bon namar ba PI ke yeng ka sem PI ki security PI ki facilities kum ki phone lines PI ki nong tray PI ki pick up khen ri ki tu ro khot pat na jong kata Batskhem hi ba kum ha Meghalaya menta ka jingkhen kami bahakan pi habakun lada ngi de sisa ta ka state ka bakwa ban progress kinong mi khmat bat khamtam kini ki bat su ong no ki ba penyai ka sarkar habaki appoint no yanuru first and foremost kata ka job description ru pidi ban ai utu briew ule rung ha ka to ka department ule rung ha ka to ka PSU mo chu ong idan hado arphoi tli ka PSU out of which khat khandai tli ka de PSU ka ba umlong mandatory ban le andre ka de PSU ki ba ton kam ka sarkar mo te pin pet ya ki board of directors mo ki board khot ki ni ki organization ki don ka board of directors ki don kum ta nyo pra khandai ngot depending on the size of that ka to organization pin pet ki dan khatsan ngot ki board of directors out of which nyongot ki de ki break block technical ki batip ya to ka kam jong ka to ka department ne jong ka to ka business ka bakale sarkar ne nyo prangot ka de bisu appoint political to ong mo phila da ki decide ke ka banya shakhmat jong ka to ka kam ka jam jong ka to ka business jong ka to ki le lada ka de ka forest ne lada ka de ka boarding ne lada ke ru kitu ki rius ki bala kham start hang to ki basong ki officer hang to se ki la ban decide ha badon ka political ki don kita ki bawan na bar dari baki one part ko masyu ong no ka lateral placement mo ko masyu ong ka sarkar pedeng menta kar kia keren sebang ka lateral placement
kaba mde tangki officers ki bala ban tre ne suki la dan udah subject specialist bala tip bahas phang tu ki kam bula ban rum ban let's say ibor ya ka tu ka kom tre kam lada ki wan rung kum kita ki lateral placement lada ka de political appointed lai namar ba utu briew lada wan rung hang tu kum yong iba ban ne pila ban pen khi kata ka kom ban na kata ka financial crisis jong organization ru ka kiu shaka profit making lada ka long kum ta lite ka bha kan hendai lada ka political appointment ka long bet kum chu ong no u advisor jong UCM batang class 9 pat pas te mi happy te kapan ka let's say pishwa ban chu pen hun ya kita ki nong tre jong phi ki ba let's say yarab ka boot level ne yarab ka ta ka constituency jong phi hendai habakut pat ka kata ya ka yo ka kot jong ka state jungi kum chu ong no ka state jungi ka yo ka kot kam dei ka ba yo tha ngen sai kan kham bon chi pa shi boleh ba kena jingli kwa kli kong anjlang mong kong anjlang kita pakai emlang ka salang jongi Paidbah jongi khamta me kicha kanong kendong hi udang ma shibun ki jing e ko mangi ya ihi hakini sni bale ki nong hi kai ka bandawai ka tulop jongki ki nong pang ki cha kanong kendong ki habya de ki phau kilometer poish ki hospital ki bambiang ki jingdon ki jongka in the pedru ya ki nong rap ki ba ap kata ka jingkela ka banwan henry ki dang yai ap mo ya kata ka jingkular ka jong sarkar te kum ka nong pej permande kan bat kum ka social activist kan haba yo ie kan ka jing e ka ba boni ki ong ba uborospa udang rospa pa ubaduk udang duk nei te hadu don mo kata kalat bangin pendukut no ye kan ka shalen tem te ko ble shibun kong iban ngatharai hangni hamegalaya menta baro ngim kwa ban padiang yak ta ka jing sisa ka ba phi ong ma phi ba ngila ya hakata ka hakayo ka kot ka jongi ka ba hat thmit bat ka ap ka jing ma bangin chu imbet haka saram bat kala ade ka por menta yang ibaro ban bu ka jing kli ka ba e bhai ka sarkar ba ho ngi skotho namar ba ka sarkar un hakane ka ong hana ka ta ka jing shimram kade ka financial instrument hana ba don kam ngi skotho e kita ki e hanre ka jing kli ka long phishim ram na banta ka ngi hab ban tip baki ki ba mi na ka ta ka jing shimram lada phishim ram na banta ka sarkar jungi skutanat bhai ka livelihood ne ban wan lam e kita ki kam ki jam ne ban kan tewi ki bre kham tam san ong kondong haka kerteng jogi basong hanong kondong lelete shua kurup Pisa ben nare kam ju poi saki te haduk mentang atharai mangi manga ma phengi don kam ban le ka social audit I wei ini jingshim ram ban pet ba hakanu ko kom ki pendon kam lada ka jingshim ram kam de meaningful expenditure baki ong but kam don kata ka outcome ba ban nai shim ram namar ba jingshi sangan ong IP ka Meghalaya ka long dependent ba on central grants and central funding for many, especially on social welfare programs. Ladang isu pentrai hok yakini. Ka jingthungan, ka jing saadin, haka puli puthi, ka koi ka kya ngam tharai ngindon haka nika happen tam. Ti long sakaweru kwa ban beteng ya ka jingiakren riewshemphang kita ki political appointments. Ki don bynta jokini ki political appointments. Ka wei to kila iakren riewshemphang kini ki public sector undertakings kita ki PSU jingsha ka sarkar kam dei ban engage in profit making enterprises ni tip kata handrei nandu manshwa ki don ki PSUs ki balong public utilities ka balong kongsan ya ka sarkar ban don bynta kum ka MECL ka light kini kata handrei shu ya kini ki boards corporations ki ba hoat ki pendrung ki briew jong ki don ru kini ki constitutional bodies ki banga ngada ngokya hado kata-kata baki tap daki briew ki bam don ka jing Mawthoh ya katu ka kam ngan chu ai nuk sa menta ya ka women's commission but ka child rights commission namar pikeli halor kini ki jing ki bangi shem ka Meghalaya ka de ka way ka ba kita ki crimes against women ne kata ka jing sha le ben ki kenthai ki khlung ki khanna kala khanrei hado kata-kata but kini ki artli ki bodies jing shisha ki badai banta la bante lakam hendrei lada kitu ki bakhli ya kini
Kimlong kita ki briew ki balong independent ki balak ban angka sentur jong ki ne ki balak ban lei nakadaw ba ki shat hep hang tu ba ki itu itaw ya no kumenta agatha sangma i rem election la apoi satu hakapor ba ikhap no eka turasit ban yakun u chief minister hakatu sansna menshwa hakatu kapor ki thungi kum itai state chairperson of state council on climate change and sustainable development. Now what have these bodies done? And come tamika Women's Commission ngani thuk khana hai phi khindian kade hangni hi hapain word hakaba ngiakhon ban yo kata ka commission ka bakhlan namaka so kade ka ek ba so si ba ngi de kita ka matrilineal megalaya barok ki pe yangi ki ong bahana ki kan thai ki don ka bor ni um tain we were the last state ban yo ka Women's Commission kataru hakapor bi alam khmat I Dr. Didi Lapang hangni hi hapain word ka National Commission ka wan pelong meeting tikini ki akan de nama mdon ka State Commission shimit ki phone ki briew ngin pelong chairperson no epimo sawan la sai ka si ha ka meeting tingi yo jing tip kum kita ki batre halor kini ki kam ngiawan ngiawan ra plakat nama ngi ongi kwa ka commission tama kam de ka commission ka balong kum ne ba phisuk jet ki briew nama ngi sung thu ban dalong kum ta kan de ka commission ka bam trekam Di hakata ka por hingi push kata ka idea of a search and selection committee. Ngi dia kunting ban change ki clause haka law. But pitip ngi ban song khalo ba this idea of the search and selection committee at national level. Hapor ba kidang debate ka lokpal ya ka lok ayuktas kini ki weki tan ki pet ya kata ka and also ki state information commission ki pet ya kata ka idea ka ba mi na megalaya ban don ka search and selection committee kabalong independent kabalum ki kerteng jo ki briew ki kwa ban serve hakini ki bodies bat ru ban pet baken mdei tang na chlong na ki district manu bala ban don hakini ki bodies ban yarap shisha ban pen telun ya kakam hendrei kadang ya ki snam pade ki la pan tlot no yakini ki child rights commission women's commission but ngidei ban kan mau ba lada kalong independent ka e kakam ba kimla ban le ngimla ban klat ba few years ago ka State Commission for Protection of Child Rights kadon iwei ba chairperson I bakhlan haru kata bah kapor bikidon ka jing Badwar ki khna da u sitting MLA swamoto she filed an FIR but menta that person has been convicted ti henrei ladaki thep ki briew ki ban shu ngap jak nakadaw bakidei ki bahayeng bahasam ki babot ka party jong ki ngimram poi she Pi kren mentan halor kani ka jing thep kam mo ka walong mentak along kam yeng kam sem te kwa man kli kani ka jing kli Dr. Kharlukhi mo ni te ba kini ki kani ka rukom thep kam ye kini ki sain pyrthei ngi political appointees ka along do long sna menta ka jala ka jongi but kam long shko ba thamai ben ong ba lada phi I thu la ni phi paran ni men jong ki tu ki badan ha ka bor phila ban yo jakal ni phila ban yo kata ka position ka ba ka jing yo ka yo ka jing yo ka jongki ka long markat jo bat ki menteri ka hun menteri ka sarkar bat kum jo bat ki MLA tika jing pio I kum no ba ha kan ya kan ni ka yu namar bang chu kumila ai nuksai kong Angela Mentaba dang hakini ki tayo mo I agatha sangma former MP jong Lok Sabha I yorung haka commission for protection of child's right te peace ngo ba kini ki briew ki bam don ya kata ka experience ni ka jingnang jing tip ka bi day shisha banya dai kini klongi jongi mo kini ki line kum ka women's commission ru people with no experience bakin one ha kum kini commission bakin clear kini commission Hato peace ngo day hok Pino kong swapi ong wa ka ne wat hep ka kerteng itself ka dai political appointees ti filas ngo tho hi kum no ki thep te ban ong kadai ka demokrasi ka politics mla ban bar de you know no udon plus 9 mo long MLA long minister phimla ban bar you phimla ban ong bomla he is elected by the people kamun kata hi de certificate you the political appointees means la sng tho na kata ka jing ka kerteng ka ba ayaki kidai they were political people appointed hangto to kita ka bukila ban function te ka song ho briew mo como ong ngameneng ngalong at least hangni something ka bang tenat bangala banong ba I'm the first basdang for privatization
ya kini barok kini ki ayu jong ka MTDC bat mar kata ka daung ong PP yo kita ki ayu stay hoi nang kong is dang di briew jongi rengan ong kumno sisnem pois ai nim banse khanang ba alis ngin yo ka revenue kini ka tai mo te sakabai bo ong ikong ngapat ngam skong thu ba kata ka ai kata ka kumun ong ka definition bon ong ba belong chairman ya kata ba dai belong bon don kita ki criteria namar ba ngamtip hagano ka dor bon ong ba long ka akatha kum long qualified namar ka jingpet jang athot ka dai ka para jong chief minister kala long light term kum ka MP kala long minister of state hagajo ko por tip la don ka subject criteria tengam tip mo ka politics ka bahai ngar kwa gen de long kum ta le te nong PhD ba gen belong MLA mo la dala te hada kam long gen ha di mo ka si kam long kum ta nei te ka wai ka mo ngai ka long ba kum ka yu kani ka baman shwa ka belong ka minister jong ka women and child development means har qualification ila tip hi kala mi hi kani baman taru ka dai MA in history tengam tip hagano ka dur ka ba kumno bon ong ba ka belong qualified hagano ka dur kan okay ngan sawan biang kata ka yuma shi kong Angela ba Batskhem ko ban kini ka jinglia pimo nganget ba ka tu ka report ni tu kai pot jong ka CAG ka ba dang shumi una kini ki tayo bladap kelapin sayang ruwat ya ka liang persyaru bat kum ka jing PTI kum bagi dekot rukum idan but dan sabshu kum ban ong la kum lungin lat na kani ka jing syaram ka jongi ti kebat kidan ru ki ba ong ba kum ba kalong mentahi ka liang persya ka shulong ba ka sudan tang ka presence ka jong ka Henry kam da don than ka ta ka bo ban pin ki win ngani ban pois da uput ban ong ban pin kelam sarkar ti haba ka yedai ba kani ka bat kani dei PE kum no nama ka liang persyaru ka ong ba they baka kani ka jingni jong ni ka CAG report baka ka syaram ka sarkar kani ki boy ki sap tharai baka liang pasya ka laban ai ka sarkar kumno ban pin bet ya kata ka jing penyai ka Pisa ka pilan Pi gawe ka long ba via clear kata ka roju ka opposition ya kata karab ni ka long haga ngam sngo ya hap kan banong ba pin clear ka kum kata namar ba ultimately haba ka sarkar ka shim no matter if suggest kat no ru namar ki kala rai ben sim kum tu kan sim bet na tagara penong bakan kan pen klaim sarkar ha ba ki don ya ka number da pi le kum no sarkar kan klaim kan yat bet ti pi ka wi ka long ba ka ka ba jang ni ka long ba ki briew ki haban api ki haban mat ka sarkar ki ba ki lajit ya kata ka consequences of choice ki haban mat ki briew Lara kabha dan ada keseniuru. But hak parliamentary democracy hi ban pen klaim sarkar kamut phiap ya democratically. Phimla ban jirom illegal menong ban siege mo banwan ra de kaku data kamlong ngai. Ti akan ko mo phit ko mangini gherau ni government ni ni ano. Kanong long kom ta ka hap ya ka democratic method ti te ngi ngila sensitize ke ni ngila ya thu shi ki Paidbah ti Paidbah man ta ki question ni ka government But ka ba nga kwa ban ong ni ka long ba ni kum ka state hi la da ngi but ya ka NPP ngi but ke NPP ru ha ba kut ngi ha ban mat ya kata ka jing jong kata ka jing shablon ka jong ki ka ba ngim la ban lai na consequences but la da ki but ha jing sngo jong hi ka ni kan wan ra jing namar ka CAG hadir mala defend chief minister tu ya phang kata ka jing simlun henry penlap hang tu ka short times ka counter biang ong ba kami kala akan don kala adon lepah ka debt trap di hang tu penlap ba kani ka de reality kani ka de reality tiga ka bang kwa ban ong ni ka long ba ni kum ki nong song jong ka jela ni hap ban mat ya uso jong ka jingjiet jong ni house name arajar arpulai but ka ka bang ila ban le ka ni ka long ba bangin ya kedit ben riu haw ajar aru prau knang bang ngin nom poisu syakata ka jing syaram ka kham jur su kan to ngan chu at ngan sorry mo ba ngan chu at di bo mi ba mo pe ka long very plain and simple mo kong knang ba ki ba kan su thu ka hima jung hi ba chu on ka san pyrthei ka long bi kum ka long yeng long sam man ta hayeng ha sam jung pi kwa ban nang kan tiu ki yeng sam te haba pikwa ban kan tiu ki yang kasam kumbalong ka pyrthei mata nge sim lon te haba nge sim ya ka lon ngi di ban su thu kan no ka capacity jong ngi ban sim lon la da ngi sim ya ka lon ru let's say
ngisem mi kalun ban thiet ka wei ka taksi khanang ban kan ka jing kamai man la kasi ne ngisem mi kalun ban pisnai ka wei ka yeng khanang bangin yo ai wai ba ka kamai ka ji kan wan man la kasi but khindian na ka tu kamai ka ji in siu ka lai ka lun simple ka jing long cha sarkar mata ka long bai very plain and simple ngisem mi kalun sibon por bang ngisem mi kalun ngi panon kam mi tu Pisa ka khawai khadia ngim panon kam le ka Pisa ban ong ban thiet ike khanang bangin kin tiu ka long ye long sam na jongแต่หากบางเป็นลดเช็คเอกมันช่วงนอกจาก revenue expenditure กับเหตุบ้าจุงี้บัตรกับ capital expenditure กันอันนั้นห้ามแต่กับเป้าเป็นเล่นหีบ้ากับจิงเป็นลดพิซซ่ากับลงไปเป็นลดเช็คกี้เขาไว้ขัดยากเลยกินเป็นลดแค่นี้กับพิซซ่ากับบันกันติ้วกับใจเป็นเดียวกับบ้าเลเซ่กับบ้าซันส์เนี่ยมาเดียว long term กัน long term แต่ระดับพิเศษภาษาเขาไว้กับ GSDP จุงี้กับ GDP บุชิขอดกิบเรียวกับได้ตั้ง20 หลายจัดกรอดkalun komponen jungi kala apoi hadu 100% jong GSDP mentai mensyuang no menteri rang bang uli yathu wong ba kampat poi hadu kata kadang dai tang 50% kat kajing stipulate ka sarkar ka ong tang arfu phra maki kila atam lupa 50% mentali la apoi 100% wong ba kam dai kini kam ngakren in relation ke tu CG wong kam dai ka dai tang kata namar ba ngisim don pi haba phishim ka loan ki don ki bapher ki loan ka don ka soft loan ru tamakam dai ka grant Pimla ban ong baka gran kadi ka loan di ka gran. Pimla ban qualified ko mai te. Te haba phishim mi ka loan la da utu nong ai loan ye phi. Wong ba wan nom ba siu ma mata post nem sa siu hadin post nem. Pimla ban ong o bangam ba siu ta kani kam dai ka loan. Haba kut te bin hap siu hi am na ta hap siu hadin sa post nem do. Te mo ta ka jinglut kan let bihin state. Ka jingle jong finance department menta jong state ka le kum no ka shimi tu Pisa i bayo kum ta. Ka ong pan man bi tu Pisa di bayo ai. Kata tak kamla ban long kata gran di ki keno ki categorize ka loan kum ka gran tak kamla ban long to habakut kan ja yu kan kata ki ban wan sha khmat ken namar ba ka jing siu loan la da phiri ka sarkar ban ta ne phiri se shairu phin khap siu hi am ka to loan te la da ka jing pulut phut pat jong ani ka loan kan let sha ki jaka ki ba sei so lano ru kan sakta ka financial standing jongi hadien ban shu ong biang balai ka financial standing jungi hadian kan kata ba ngasu ai nuk sai phi compare ka Meghalaya ba ka Sikkim ngi Meghalaya ngi dan lai phun nyau lak population bu no ka Sikkim ka dan khat lak population ka state Meghalaya revenue yungi yo lai 1000 crore ngim kot kong ka internal revenue jong state means ka bangi shim ni ki khajna ba pher ki chalan ki tax ki ka Sikkim ka ba khat lak ka population ka state revenue ka poi hadu 1000 sans pa crore te phin ong gam dei ba kaja ka Pisa jungi nang ni ru te ngim don ke internal revenue ru ko masyo ong ikong meneng ilong dependent be tang ki gran ki bawan na pedeng handai na ka state ngim don te kata ka jing kwa ban ong ban kentiu handian pi ta kadang ong wat ni ki PSU ru ki don kam hi ki ban keu pe ka PSU lim dei wong badang sna menen menne kadi bala sna na du ko por bangi form ka state ha ka tu ko por ka India kadang dei kata ka close economy kam padai ka open economy suki peni wadda hapok national level ru yak PSU baro khoi kila asang ban pelat kiti ka sarkar kam dei ka kamram menteri gitu handai kum ba ka evolve ke economy ka demen evolve lang ken handai ha ka state jungi pangam i ken ka don ka jingkwa ka political will bangin ya pelat kiti gitu baro khoi but blessing in iashim ya kata bakan kiu ka revenue jong state ken te habakut ka jingduk kan wan hi syak kalong yeng long sem ken kalong thik kum ka lon ba shim ki breu ka state ka yat kum jo ngin sapoi ha ka khap Kemudian orang nak kata financial crisis kembang, kata debt trap, kan wan behi. Nama kamai kakaji imdan, kalon ngisem sibon, tingin siu siapa ikan itu kalon. Asal Pisa berokhat dari kajing sibon dan cuba siu tu lapro. Sakawai ladang along mensuat ke ke biong. Kalong ke bas ngosi ru ladaka sarkar ke persang ban pentame halor kini ki figures. Hau arpho way ke state GDP was at 7.06. Menta it's 2.88. Kalau akhir sun point mundur. Hendai ki persang ban spin bagi ong, ban ong kabiang. Hakanu ko kom kila ban lek kumta nama ki Kane at current prices, not at constant prices. Data bagi Kane at current prices ka GSDP le ki bu what ka investment ru ka Kane as a part of GSDP. Tu ki pisah hantu si bon ki ong kan ni GSDP ka laki. Kelam dak kiu ka jing kala ha ilong yeng ka kelam kala. Hendai kendiat ti ipau kan kamtam lada pi compare bakti kisnem badan covid ti kanir kadai ke bangi hab ban hold the state government accountable as a public leader you cannot be lying it's dangerous ban ong ban shoot dangerous picture kan
katai ka kumbaong ba Manuel menete ka jing chief minister jongi marstan mi ka to ka news report nam ta ka CAG umi on media banong ba mdon ba shimlun ni kadai ka gran ka sarkar India ka ayangi tamangi hap ban siu pat hadin san post nam interest free ngi hap liru na benta ki ong behana infrastructure kitu ki surok hatong ngidon kam folin hakajaka ba don tang tulin pidon kam na benta ka banda sei shushu kitu ki mar bapin shalan chabar klem ki shalan ki babiang klem shalan no revenue for the state menta u doyong ru ki shalan tu temu tashina ya kamuan umsengi ka kata ka bugi ong ba ka jingkren jong chief minister ka de ka jing yalam bakla yo Paidbah jong ka jalahi bun ong ba ka jing ai na ka sarkar padeng kam de ka loan ka de ka grant that is completely wrong ya ka ba na kaliang ka jongi jing syang ila ai da ka open letter show chief minister bun pen shai ki jing kali ki jongi kawe kum bo ong kong te phishim ka loan khatsan 1000 crore people arspa crore nam taban siwi kini ki unproductive political appointees ki jong Hato don lenti se ba phishim loan man siwi kini kata ro kali jing kali ki kawe kan suat ang nemo kan suat ang nemo kawe ka long ba ki sarkar kan defend giong ba ngi shimi ka loan ham ta kini ki projects ki la ban justify ta ki projects tamaga ki jing ka long ba kan ne ka sarkar ka penlut phut ya ka ka ba ka internal revenue bangin bu ki productive use ya ki to ki put into the non productive use ka bangan ainuk saya phi kawe ka long por arajar arpulai hakapor ba shopping election mo ajar arpuar ki wan ra itu ki itu focus plus gitu pernah itu ki steam parok kini ban tit buat bet de kum ya ka tu ka valuable resource trong ka state ki jongi ka badai ban bu ha gitu ki sector ki ban generate mo ya kata ka revenue ban wan ra ka development ka state ki pilih no tang ban job election de ultimately ngim dan Pisa shu ban wan ra na ka development ting hap shu loan no katu pi ka de jing berkawi ka bang kwa ban kan hang niพี่งางงอกไปที่กวีกสุรกกับบางอีนังเทียนเอาประดังชาเทชบายปัสหาตั้งชีคันเด็ดสนมันตากระดังเด็บดักPGPA itu PMGSY เลยมันตากละคันราบยังgitu tikila ben simlun untuk surok pi whether it is even necessary and kadai na benta jong nu te benta kadai economy jongi is an agricultural economy mereka nu kila ju invest kata agriculture ban kentiu yu nong rap kitu ki surok hato kila yarap na em yu baun la ban ra ki mar sha yo ki babiang long na ben increase kata per capita income mo jongi Paidbah mentali don sa kata ka farmers commission hado pet ma pi ni ki commission kale yu ta ka farmers commission bon ki ki commission ru ki retired bureaucrats ki ba ki bu hang tu Phi con cái jingpang đây cái lệch bị sai cái Paidbah, pin đó bị cùng balong mình tamo cái này cái health card cam nhạt cam, pin lệch kiwi state đây này cái đàn tăng hàng niru, mình cái này cái đăng mi hàng news bu secretary trong cái health mo, un lệch support Delhi un lệch pen suthu cái tí Delhi bang yang padla ban siu cái tu kan insurance, tu buka health card cam nhạt cam, tu habak kut mano do kiba hatrai do trong cái ka unemployment rule ka no 6 point something ang kali next mo ye I ba Jemino mình ngi poi biang ki political appointees mo you are qualified enough panong ba to be panong ba maybe not also em long kat kum ladangi Kenya em on ladangi Kenya kat kum ladangi numi Kenya ke experience ide Kenya ka jinglang ka jing stage if you take it from that parameter mo ke ka don ru ka jing kali ba kum ki ai te ki la don ne em kin ki key points ne ki ban bo jing Ken haduk kat no ki ni ki political appointees ki la ban contribute ko ong ba Kharlukhi mene he has something to prove I don ni kata ka yu ban pen I bang ngala le kum ni ti ki don ni em kata ka parameter ba sarkar ka bo ba kini ki political appointees phi ka performance ko jong phi kini ki sans nem ka long kum ni phila la ban no senyang kan ni ba ki don ni em kum kata te ban ai kata ka kai pot ka sarkar ba phila le kini kam aga jing sisa te ka de ban long ha kata ka kom gen te mentan nakaliang jing ba roi ong ba la bu ya ka jing kali mo la wat jing tip ru ten reina do arajar khat phra mo ki don ki tu ki yuki klam function mo kim shong meeting te nga shu ko ban ong tang ne ko wei mo nga smo thu ya ka jing smo khia na ka liang jong ki nong khren ka bai dei ba ka jing long ka jing man ka state ka jongi katu kan ni snem dei man ta ngala kren ni ka wei ngala kren ni ka ne hang te ha jan hills ngong nga shep tieng yo ka jala ka jongi ru yo ka long kum ka Sri Lanka
ngilai ia ka collapse jong ka Sri Lanka mo. Tingirung idon ni kita ka jing siap tieng. Tendrai habang ipet ya ka state ka jong state barid kumong ba Manuel mo. It's not an income generating state mo. Ngila syu kata ka dependency syndrome ka bangi ong mo. Na do mensyua hadu menta kadang don sa. Tendrai habang ipet pada ka state da ngap ka jingkren ni babun ki ong ka state ka jong ita ka beruspa ma. Larangi keren ni kata ka spa buri ka badon ka state ni ruspa lagi briew pada kiduk. Tika jingkeli kami kumnongin le ikan ni kan. Tengah ngasngo ba ngisngo thu na ka jingkren ba ka financial health jong ka state ngiru teng ngim de economist tamang isu thu ba ka jinglong ka jingman kam long ka babiak ngi ka jing jong ki Paidbah laki de hanong kandong na sor ka jing mo hakanu ka banta mo kinu ki sector su ngi ka jing te ka de hang dia ka penketik ya ka jingmut ka jing parkhat ka jongi banta hakanu ko rukom ngin manage ka state kan larang iakren ni leadership berkhot budi leader sudah manong pada to manage mo pi pada pilan kata ka de way ka bangai ik ba ba kalong kumju hasnong atharu la don ka dor barsnong don ramasnong berkhot ya ka dokti te ba kumta te ba kumne dong da shim me ka ni kam tre me penyat me la na kata ru ka de ka way pi tinga ngasngo ba ngidon kami ya kini ngidon kami ki problem solver ru mo kumno ban manage ka state ho ngidon kamru ban raise ya ka voice ka jongi lagi don kita ki noise maker su don kami tamo ki problem solver su ki don ki tenre kadai ka jing sisha ngi ka state ka berib ki jing abun palat sisha ki jing ka state le ta kala multiply manta te hakun ko kom bangin penbet ya kini ki kenrum ki kenram ki badan state te nga ba ka syong ka political leadership at ngi dibandon kata ka political responsibility ru namar ba lada ka biang hi ka rukom sensyar nei sensyar ka khadar kata mod bon ki nyat bet ya rentiken te henre lada ka biang ka sensyar ka khadar but ya ka sensyar ka khadar la ban penyat ru laki wei ru klam da so tu ba akan rukom gayat te kata mod we're heading for a collapse ngamde bangay asya ni pinas das ngap jingkren jing pis ngop pimdan pok sarkar no fi teng fi lada ngidon hakanu no ka yeng ka sem de lada ngi iba ka don ka jing bakla unu bale jing bakla ngi point out kamut mga phet na tu ka yeng ka pat ka pras don tu ka yeng ngala kren na tu si ka jing ilang mo ka don ka ni panel discussion akabai dei bagi jingkit du yong ngiakren persya akabai dei bagi boarding electric bami gitu ki kanu ngikren ni kan ni tim dei ba habang idon kamun ngi snapchar kabang dei ban kedongin kedowet ka ik ba ka banong ni mo ngan chu bendam ik ba kren ikong mene tu ka kitu ki children commission mo pi ka wi ka long ba kum kini ki commission ki bede ki statutory commission kan ki badon kam tam ki bede ki human rights pi ka wi ka long ba ban enforce ki human rights si ni don kam ki break belong independent ki banut ru te lada pi abu lepa da ki break belong very close to the executive but kan ni ka violation of human rights kam dei ba ka wan na ki ya na kan non state bun sin ka wan na ka state actors lada pi abu lepa da ki break belong subservient to the executive to the political bosses. What do you expect? Tinda kadang wa bener ke ik bang kwa ban kren kata ba ngakwa ban kren ni mo kawi ke long ba kum na ka UDP ba dai hindring i ba ka defend pen ban ya ka tu fi komentar mo Dr. Kharlukhi ong Agatha is very well qualified jigshisha in all these acts which specifies the qualifications of the people who are to be chairpersons and also members ki hab bandon ka experience of having worked in that field. Number one. And kaba ongi ba Batskhem, kaba kamlong kong san kalong baki haban long independent. The minute that they're handpicked by the brother, ngam tharai they will be independent. And then kalong ka eka basong si ba pet menta even the lokayukta. We fought so hard to get the lokayukta ban pet halor ka bam sap mo. And ray lokayukta ro along compromise balay bakani ka sarkar kala pen kelait ki kendon ki badon hapok ka an ban shnaya ka kum ka one person. And ray kita manu bala ban long mendai tangki bureaucrats, mendai tangki politicians, civil society people, judges,
ครับดอนเรียกยากตารุกิลาปันเข็นไปเลยบักกว่าบันเป็นตรอดบันเป็นตรอนยากินki bodies nama ki bodies ki bade ban yarap ki Paidbah Kwa kon kili kani kawai ka jingkili ba chika namar ba kani ka jingkili ba pun ho Paidbah kali ma wat ngaru ngala ya syam hi kita ka jing ngan kili ni ka jingkili ya iba Kharlukhi ba ya iba Jemino namar pilaju long tank was one of the political appointees piru mentawi advisor to the plan department. My question is nalor kini ki perks and benefits ba piyo kan hatu piyo ne mi kata ka jingmentoy ban ong ba you are free ba pendan kam kali sairan tinted glass with escorts and all piyo ya kata ka benefit apart from the AA or the A+ category. Pi kalong kani mau tinted glass ti pat tu pendan kam pi. Insyaallah. Lamar balik kalong very long tang annoying. kani long kat kumba long bak government mo ai kumba ong menta kumangau MP. Suppose ngala hiban pendan kam ya ki light kini ki escort. Tarik ai ngam pendan kam ki escort nomor khamtam ha ki por ba ka block bha ka te ka ayu. Ka block bha ka te ka ketika bosnai ketika ndai ka dam ketika ketika ayu. Nang ni na khana paras ayu te. To going to airport I use it. But ha ka por ka dam nomor balai. For me losing 30,000 is not a matter of joke. Mari yeladi ni tip hi ngi nong hi kai but yeladi hado mentang adang ong hi but I'm open for anything. I use it but coming back I never use it. No, not as an MP ba mencoba fidang long political belang long Pi por bangalong hang ni kum MTDC it was not that I want. They send me here. Tengah semtang kini kamde ai ta jing start if let pi tray hok pi yai hok pi influence gi briew ban yai hok kata gala pan kala te namar ngalap mdai bekrop tang politician balai bangin dia pi corruption ka system kelanu do jrong nado voters who corrupt let us be namar kata ka system itself is corrupted te ai gi bijia gi ni collapse kumun ong MCCL ketika collapse balai mdai tang politician lebih lap nado na tenrai te ngalap hang ni dengan laban influence ki kita ban peni kita bala de kini ko collapse you're finished te kemut ka ayu kai te sakawai ngalap ba hado menta what that is still my belief tapi sulong I'm MP I cannot do anything beyond that even ngadang ong kini MECL why only MECL why don't we open up mo yikiwai pat kondon competition te kumulong menta kondon competition pai ngalet ngasa top sem top sem ki 24/7 galai ngong ari me yo uni mausun nang ni balai mem ai gini gisnong namar access om sha MECL te kani kawai ka banga yi gan te kawai ka banga ngong phi ba ka ta gan kalong ba ngai ngai i kalong ba langi don ka ta ka men sim langi don ka ta ka men sim ben trai bat ni trai hok kom don problem Ngating kwa ban differmo public service utilities ki don ki balang kongsan na banta ki Paidbah kum kalaj kum ko ngim don kam competition ne ban privatize manta pin pet kini ki karkhana ro kitu ki bayo subsidy berni hat ne ki top sem ki pin pet hakate ka meglaya electricity regulatory board ni la julit hearing ki bamju siu bailat kini kitu mendai uduk usuk de nak takadaw bakal lang ka ram ro jong ka MECL long ni hapan pet na barok ki liang em kong top sem mo kandian ong top sem ki ketu electricity jong kiam ki dam no ketu ko wa to te ndai baki ayun gani MECL gan They generate their own gan ta kata gan ong to kita berni hat ngam tip tang kita bangai I bagi generate their own ki 24/7 nomor ba with due respect ong pinai balai mo ong we need competition ngang adopt ko ke village sang tai ha maulan dep ila invest te kayu ila invest kani bioflak yaki dokha invest fisheries electricity ke fail nomor balai si phang la yo si phang la do ngai te kata kan on la don competition te kemut at least they'll have to perform or else we can go somewhere else kan nomor pikiran ya ke MECL mo ngasih kwa mencu you kendian nomor ladang ya lenti kepala lej kapor mencua ngila don hak tu ka fact finding team ngi don hak opposition hak tu ka por ngila lej tur leshka omtro omiam but nadong sedong ngila pengkarya ke report por mangai kendu power minister kam kat tu kan dia omba ba Jemino ka jing ai jing mut nak liang ka jong pi ka bidi power sector ka dei palan pi long kamut ba
ladang idon makana ha ka opposition ha ka to pon dang long MLA ru idang la de ban contribute ya ke ai ka ba ni ajengmut ba ka sarkar kan le kan one dan point kiakren kalau tapi pa BCL mo pi yang ai kan simen ka jing pe jonga ngayu i ba kom ki politicians dai ada ki baklaya nanti next election la sha vote out kum ki briew Paidbah ki NGOs ki lada ki baklaban keren no ki la sha kan tho ki Paidbah suki ki la do pin pet pad ki government officers namar ka sarkar mde ba ong barantang politician run ki bureaucrats ru lada pi pet ki government officers fin le ki li khamtami ki IS ka appraisal jum people long komno sar em ngi tengi le self appraisal pamot komno kata self appraisal pin ong dalade mangala le ba ha ka kam kimdan kata ka appraisal system ko ban check te ki ba uni ula perform kan ka job description to kala bandan ne mdan target mdan ban ong ba lada me shong ha to department ha kata ka snem kwa ba kini ki deliverables ki la de bandan yaki IS kim julong yaki MCS kim julong katu lada pi pet ba katu ka de ki ka ba pen ka nom pen kentiu kan te lada ki wan le so ki ministers ki bele se ki bampat shemphang ba kim pada sungthu ba ki sha pencate ha po ki ni ru te katuru de very bad katuru pelat daki bureaucrats namar ngim dan job description ngim dan accountability ngim dan ke ru katu ka system ngalingo ba hadu menta kat ka UPSC kat ka MPSC balai kim dan te kata ka proper definition ba ka sarkar ru balai kam dan masyu ono kum ka HR department balai kam dan sarkar ngai ba ka di dan kam ha dengan klinik ko yes dia isu interrupt ini lah digress nak isu kai ke bakwa ben pi kelin ningkong ni ke jala ka jungi kibon kinohi kai ki ke health sector kalau very bad mo kau ngakwa penwan ra ya kan ni ke link ya ke political appointment shane ko bede gila sios ni ba roy baki kitu ki commissions ki bodies kitu kan taki klur kira pelut tangkem kawi ke meeting ni khamshong don ki judge commission ki ba pelong tangi wi meeting hendai daki ngamtip kat nu kila pelut te hang tu pi kawi kalong ba ho ngitip ya ki education hami galia kam da dai tang bangim Pisa hang ni kala dai ka mismanagement ya ka sector as a whole ka education yang ni kanong pi it has been totally mismanaged ka yak ta ding haban accept te ka bangi haban ribam ya kani but ngidon kam a very strong minister ubala ban revaming education kam dei ka ba simple education department henlei penlapai ke pimong ladang pi shimno nga kani nga chupet ka ladang shimno ya kani ka Pisa na ki political appointees ni invest ha ka health kanu tili ki si ngidon ha megalaya jongi ki si senong kondong x-ray room don CT scan room don nganong pila dai fi divert na kini ki spaklur ki ba pila ong ki si jongi ki la biang lut bat ki nong kondong jongi kem don kam shu ban ki sor ka sor jongi kalak hamduna ka jing blok ru matang ka jing wan shim dawai ki ba pli ki nong kondong sor ka at ya ka traffic jam te ka ai ka banga shu advice ya kan ni namar i nga burom mi Pisa ba pi long honorary kem shim bai nak sarkar long political appointee political giving advisor headline ngasu ajing muk sarkar kalong ba kat ni ki Paidbah kumnei ba Jemino ila kubur ba iyo ki jinge jong Paidbah to se ngolem nam ta ki Paidbah pungkut no ko political appointment belong ko ba claim say so ai no ko Pisa kelech na ya kitu ki PhD ki CC senong kondong ba kin suk kinong kondong te da ka pidan ke Pisa amdi ba pimdon kat kita ki spak klur sistem san sistem perkat kanu ko wik x-ray kan lut tersebut ko wik CC kan lut siklur dalam nak tu kau wei commission kelayo eban ai ki x-ray ki CT scan kau wei si nong kondong ban ai kamro namar ya kini ki he ki han ki political appointees ru don bynta mo ki don ki ba pen rung tu daki politicians hi ki different levels ki office baro ndai ki don ki he ki han political appointees ru ya ki tu kabam duna sha ka silak ngatharai ka jing seo ki jing yo kini ki lada split ikato pi ai kam ki khna ki yo experience ru baro ki department ngan ongai pi ngaling buram ha banga tour shakinong kondong bali ban kandu ikiblio at the block office and the line departments especially agriculture horticulture we have some of the best officers
Handrai teng nang ni na shalong ki control ki IS ki bam sung thu le se ya ki tu ki kamru ki khot sa yu KPMG ne yu consultant yu ban batai uta kini ki line department officers ki hap shu ngap ka ek bakila ban le ki mla le shu na man hashim na pisa ka tingkan ka department Berperlah pakai jingke ahli galia, kumo ke jingke ahli galia kalau bami kan dengan Meghalaya Basin Development Authority. Haba kini ki line department ke yo issue. And it's very dangerous. Markini ki authorities baro ki thau ya lade kata karukom baki longhum ki societies which are outside the purview of audits. Kare ke tu kan. Te ya jingakren ni kata mo menta namar ba yes. Namar ba nama kapor kelayan ngaku aban keli ni jing keli ya iba roy person ram shwa bangin yo ka closer na mak mo ni tip mentang ila kong ila Kharlukhi ka loka yukta dan ila Kharlukhi kan ni ko audit room bangi don ni kan Meghalaya Society for Social Audit and Transparency tamang tip katarikam hado ka nune ne yo ka dei tang kawin ni jing bentame ro ka tangam tip ti nalor kita ki ai thai ki wei ki an ki bangi don haka jala ga jangi ban pentik na ba ka don ka jing penyai hok ya ka Pisa ka pilan haka jala ki an ki don kung ba ong meneka lokai ta ka don social audit ka don de ka jingkali ka long ba ka sarkar ka snai ki policy ba fair pen bon ki shu sakut kim pentri kam ki hak ba khadu hi ka political will ka we ka de ka we mo kom ba isa Jemino mene ma I ka party ka jong I ka don lang haka government tilada ka UDP ka shem ka decision ba na ka party ka jong ni nom sha ban thung political appointment ni la ne lada thung ru nom shem Pisa kala khamduna ka jinglut diat Hindi tangga UDP ada parti su ki badan ka government. Kabaar kalong ba kini ki decision ki ba ka sarkar ka siyam kumban chupan kumao I kong yong mane ka sarkar ho nam aja khat prado aja arpulai por balong u James Sangmao minister. Ka ai ka wanra itu ko ka order ban wave kini ki tax na ki petrol pump. Kabaar long ban wave ka electricity bill jong ka Bernihat Industries Association. Hi kum ka jala ka bangi duna ka jingmi tela dangi le sa kum kita ki jai kam ki bo no jaka bangin yo ka Pisa ngim yo te ka kalong ke ek ka ba du nong but ka baar ka balai kalong ba lanengi pet kini ki political appointments kini kimi balai kimi na du usnam arjasan hakapor ba ka Supreme Court ka rai ban persya ka to ka jingthungi ki parliamentary secretaries But ban ra do ka jok kapor ban limit ya ka jingdon jong ke minister. Kamut batang khatsan persen pila ban don minister na ka total strength. Tiknang ban accommodate lot ikini bro khat thong gum kita ki chairman ki ban yo iki facilities ki jong ki. Tanga try kapor kala dai yang ngi gum kinong song snong ban keli jing keli ba kum ong isa iba Batskhem mane ba haba phithung yu briew kum chairman kari ban don ka qualification. Kali menjon ke job description ba kum ta ter ni kum ba kalong menta kini ki commission ki council ki baki ki thong mdon mat ka andru ne ki thong ka kali kalong ka ka source of law ba thong ki ro mdon ra ka shudai tang ka office memorandum ka shudai tang ka resolution ki shuthung la ka thong ti kum ba kalong hadu menta pot judon ba kali ta ka kali te le se nang ni sakmat kinda don ka don ka jing pensyai long hot ban kali kali Ti bentang ngi namar ba ngilaya pala dia kapor ni tingin point ka closing remark mo nginsang ni ba Kharlukhi ke ai tharai ba ka ba phi tharai ka long ka badan kam ka jala ga jongi menta ban pentik na ba kan don shisha kata ka jing penya hok ya ka Pisa pilan Hato gidon kam ne ka nuko ka agency la ni kinu ki weki lar ki ba ka sarkar kala ban shim ban te la kam ya kata ka jing pulut haki bynta ki bam ya hap na ki bam kentiu ya ka imlang ka salang Hi ki jing pet nga ga dai tang gani namarong nga kumnur nga don bok ban yo ne tribal pi sang ma 2008 nga triba kumulong broad political party hado gani election 2023 ni don ga manifesto te henry kata ka policy pat ndala job ndon akan mau ha ka to ko porwa Dr. Don long chief minister the agreement swag election galong ba whoever gets the largest number of seats utaban lead te henry u yo pi esangwa te u ong no let doctors lead no ga 2.5 tong balai sir ong I want to have a planning board which ngan wanra igi briew kiba can really contribute tam dai bonga ong I think that is the only planning board in 2008 ba piyo sa gibreu kiba ho mdai tang gibreu jongi wanra na baru
tu ko por nang ikren kum yo bhakat mawra mene kum ba jong aifat ba ayu Roy. Hoi, he was there. Then of course Kong Pat was there. Nang ta Glenn was there. Nang ta kani ka Dr. Sarla Kopalan kadai ka advisor United Nations on Food Agriculture. Then nang ta Saha. He got you the power man of India. Namar he's the only technocrat belongs get three to common of India. Di hakato nga lamba jong nga tip kan ba at least ka capacity jong I kum ka state na 4,000 megawatt. Di hado man ta ngimla ban implement. Te nga nge ko boong sir PA to we have to have a policy and then on the basis of that policy ngila man try kam kai. Tangkum fi ong pi number 1 hi kadai wi fi ong waro lada ngi try hok. There's no problem. Laringim try hot te kamut. Ngai kawai ke ba ngiyap ha state. Kalong mong isu generalize baik te ngimnot. Ngan side example kai bu le ma pala. Ma pala ong ba don't give involved with drugs. He came out with a name. To, Deputy Chief Minister file a case. Tip maneuver right. Tetangkan yang tip kan. Lagi note ban lek kum ne. Kamut to ladu bakalau palau sius pa kror. Ladu deu palati ni dekat house ne majil. Tang kata kabangin la rengi generalize am compose SA. Sulong baik politics. What yela diru. I'm open ngasih ong every press conference I'm open. And plus judgment ad kata mo ngai ni mana ada kami on MPSC even from your party also. My missus was there. We are open. Pila bele RTI, you'll get it RTI. Plus you are journalists. Don't go for yellow journalism. Investigate. Find out. I spoke to my missus. She's ready to go to jail if you found that we have done something. Namar nga ka COVID bhai la de. Namar la de ngawang pi we are open. Dai tang kata the Supreme Court kala ai ruling 87.5 is written, 12.5 is personal. Tela the don ki member Assam chairman, Assam Public Service Commission chairman is in jail till today. Phi kum ki Paidbah, you avail of this. Don't just listen chikne ki hearsay te. Even press you listening to hearsay. Good press go for investigation and then you get Nixon fall because of the press. So this is my appeal. Ngasih semua orang tangan dekat way bah kamda day tangi kita ki political appointments. Dia henry kembah kedo nak kaliang kinong keren moh kajing sengokia nak kaliang jongki agak dia state ki jongi ngatrai ngi de banlong ki bapet ngor ki bapet perman habarok khot ki bynta mendai tang hakatai kata jingiakren ke political appointment haman ki department moh wat ki scheme ki project ki bapher ngidon kam haban smuthu ya kanero te shwa bangan long ngashwa ban ong tangan de woi pade teng mo ni kwa baki briew ki batbit baki nuan chahmat teng pade ki briew ki batbit pade ru ki muan chahmat teng pade ngiyo ye ki briew ki belong committed ka feel ki bla tre ha feel at the ground level maki pade ki long good constituency managers pade ki kham tip kham ba maki pade ya ki jing ka kya ka shon jong ki tu ki jaka jong ki tu ki area jong ki tu ki Paidbah bani utai ba shong secretariat ru teng kalong kum ta ru pi dia takadau ngidon kam ban ya don langket pi teng ho ngidon kam kita boong ki expert ru mo kila bandin Sabha ru tempat don kam ru ki expert ki beri la jong ru ki ban ai jing mut kan kam no ban penwandur ba kan ya kata ka mo ka roi ka par ka ka jelah ka jong kan Kong Angela. Tiga tharai nadu meneng ya crunch halor ka economic crisis. Tang ba le seng hap ro ban kli kita ka state planning board ka ni halor ka economic crisis. Number 1. Esa ka wai pade ru ka de ka jing shisha ba teng hap ban shim jing arab mo jong ki briew we have to be humble enough ban shim ka jing arab. Jong ki experts ki banabar tang ba pina pit the choice of experts which Meghalaya government brings ru teng is very questionable. Tang ba ka e ka ba ngatharai ka bangi hap ban smuthu ru haba phi ong bang ngi don kam ban shim ki jing mut ki e jong ki briew de ka wei ka bangin aju ban bha na ban shwa ka dei ba ka ba sung si mata ka long actually that the legislators want to be the executive hang ne kwa ban thungkam kwa ban dei jaka bakin thau an hande ka por bik thau an ru pa de kimju long open te kimju shim ye ki views jo ki briew ka dei ban don ka
pre-legislative consultative process mo bakhat lang iki briew re pishu ong ken baki briew kim kwa wan ai jingera ba Jemino re bun sien ka sarkar kamlong open ro ban shim ki ideas jong ki briew even in small things. So actually pind ong ba advisors or information or knowledge is out there among the people. Manu bala ban solve ka issue jong nong rap jong ki nong hikai Andre pi hap man long ki bala man ngap ki balong humble to take their suggestions. Te sakawai ru ngakwa ban ong ba hawa na do meneng yak do ti pi bro arngut ba pi de ki ta ki badon liang jong ka sarkar andre kini ki political appointments ki de ki kena teng kena seng ru mo to keep them quiet ki sha tap no as this and that. Ni tip some so-called stalwart leaders of kini ki seng bhalang Menta kila asngap jak namar kila asya thep kum ki advisor kini hitai. Ti ngang ko an kuntu ki Paidbah nei ba kin wat jing tip na individual legislators jong ki kinu kita ki supporters jong ki namar every constituency will have a whole list jong kini ki briew ki aikam kamria ndai kira ya comment but they will be the ones ban try bang the next election lakon na humta. Ti makiru are equally to blame. Kidai ban baakhle ya ka jinglong jingman jong kajela jongi but sakaway nga shus ngokhya bha halor kini ki commissions kini ki bodies ki bade halor ka sports ki he khpo sudah ki bayadon hento tharai tang ban ra ka bet rokim nang ban kanjat ka bol rokim nang ndre ki batai maki ki nong le kai ki shim decision maki sha seu maki de nak ta ka daw pa kata ka sports na kata kajing le kai hang hejela jong iru is in this condition. Ba Manuel, closing remark. My closing remark te kalong bet kumo ong iba hi mene habakut it's not just about ba ong basyusna tang ka policy na kumni kumtai ndai ban implement ni kitu ki policy ru if you don't come he can some sort of masyu ong no political appointments long required he up to a certain level tamba mdei ban ong but from a political point of view kan kadi ban long ba at least bring some subject specialists hakatu ka kam khanang ba tu subject specialists lada umla ban kan tiu see it's all building blocks right it's like a drop makes an ocean to i kam ki ba ki shim kini ki political appointees or whoever they are ki ba bu sarkar number bu kwa ban dan lang lada kila ban pen pair lada kila ban kan tiu ai pori ki system hadin system pet ken ke performance jo ki long no ladam long be lada fidei makna obri lo jong ru habakut patadi mentai ke Paidbah te pa pikwa pat keu de mentai ka ri te bangi kwa ban kentiu te lada gila ban le kum ta bat ka long transparent pat babaro khaj bri ki yu i ba ya kum ni te kitu ki bri ki ba yo itu ka kam kum honorarium ne ba yo kum no rum le ta musulong no ki contribute ke ni kata society nomor bon ki bri ki banong ba manubam idi baro khaj ke it ndai dan pat ki bala badan pat ki bamla ke jingla ro kodan lala ki department la jong lala jing su thu la jong ndai suki la ta baro khaj ke kentiu kata ru kom te ka jaj benriu ba ka ri kan kiu ma long tai kan Batskhem. ที่บันยิงสุดท้วยกตาบันน้องบันทุ่งยากี political appointments ก็ตุกันยิงดอนกำหิงว่องใบเงียมดอนกำบันไอที่ expert advice มั้งจากสรการที่กำลังได้ประเดี๋ยวบันน้องบากตากาคือบัน measure ยากตากา quality จงกา contribution จงพี่ได้กับ status ระดับพี่ได้ UMLA แต่ละได้ MLA ละอยู่ A+ ada pinong kami ke parti bakhamrit philai OB philai OC yang tu tang tu ngila sutu ba ketu political appointment si kam day for the a expert domain but kam day hi nam ta jing roi jong ka jala ting gi ek bang don kam ni ka long pe kum ka jala hi ba ko we ka long ba ni haban kit khle ba ki political appointment ki day na ka banta ka common good ko jong but ban tackle ya ka ni don kam hi bangin sutu ba ka politics kadai bangi manage ya ka common affairs jong ka imlang kasalang na jungi te ngin ye train nam ta ka politics da ka ta ka perspective amdei banong bangana le yang te ngan join party A ngan join party B khnang bangan yo kali bangan yo office bangan yo nong tre bangan yo bam Pisa ya kata kedai hi ban mi nagi Paidbah ken nagi Paidbah ba habangi join na ka politics
Kali ke politics ke nam ta ka common good. Ladangi join ke politics nam ta ka common good ban manage ke common affairs ke jongi. Nambar pi kawi kalong ba minta pimla man su thu nguso pi di political appointee bi yo Pisa ultimately ka tu kan ta ki kun pi ki jong pi. Pimla ban escape. Lain no stang dai pila pha ki kun Sabha bet ke nom wan su shani ti kata ti ken lai ndai la da pi dang wan phai one way or the other kan ta. Ya hab ke jing keren jong ba Manuel jong ba Batskhem. Bagini ki kajing thung ni kini ki political appointment ki ban so thuru ya ka jingla ka jong la jong de ting you have to understand your capacity, your ability kan adap syajit if kum chairman jong ka resource mobilization commission, you have to understand pila ne am ban shim ya ta kam. At the end of the day your conscience also has to come into play kan pihak ban perkat kan refi shim ya ka kam la da pimla ban tre ta ka jing du nong po ka de ka jalai bro koi kabar ka long ba ka jala ka jongi ka ban perkhat ru ba kumnu ban kentiu ya ka per capita income jong nong shong shnong te ban le ya ka ta phya ban pet ba ka Pisa ka bangi yo ni ka jala kam dei ban sha ra shaba la da fi pet ya ka jing thung ya ki consultants te ki spa ngot hang te po secretariat yong mo la da fi rong menta secretariat don bi ong ba phya tengku paramet ba ki consultant ki ba ya ba yeng po kordo jong secretariat te ka Pisa ka bangi ngi siu ka tax pay money ka jongi ka kalet ai kitu kisah spa ngut kimding nong shong snong jaka jala kilet shabar kamut ba ka Pisa ka kami shabar so hang tar ngi hak ban ya perkat kan ba la ngi kwa ban kentiu ya ka per capita income jong nong shong snong ngimde ya ban pet shabar ngi consultant hang ni jala ka jongi kum ong kong men ngi don shibun ki briew ki bala ban contribute ngim don tang ki bureaucrats ngi don ki technocrats ngi don ki field experience ki ba you the pet shatar ngi kini ki sngi ka to ka seng jong ki engineer mo ki dang pelong ya to conference ki ong baka jala ka sorkar jala ka jongi ka phai shabar balik kampet sangiru ngiru ngila ta ban plan kumnu ban wanra e ka decongestion ya ka Shillong city te balik hak balik te shabar pimpet ikini ki bangi la don lupa tong kita ki ba lang ba isa badon hang ni mo badon ka seng ka ba yalam ya ka sorkar seru badlong badon hang comment so they should take it to the ya shagi bor ba they pek nang ba kin perkhat in that way kan kum ginong snong banginom ya du nong te parlo shibun ki mat bangila ekta menda ka sngi bad kibun u kijing ai jing mot hagani sngi ka we ka long ban ra da ka policy ban yo ban pentrikam lani ban pentelun ki kam ki jam kumba ka thmui ka sarkar nang ta ka don ru kijing ai jing mot ban ra e ta ki nongialam om tang ha ka ta ka political class lani ka ta kun hun jong ki resign pyrthei hendrei wat na pedeng jong ki kun hun ba pher ki lam sei ta ki nongialam ki ba don chi sha ta ka jingkit clear but kani ka jingiakren ba ka jingi merging mot mata sngi kam dei than tang halor ka yo ka kot but ka jingpynlut jong ka sarkar haki bynta ki bapher ki bapoi hatu uni uput ba ka poi shadu ka ta ka jing sharam ka ba da ki pho da ki spark lor tingka ti hendrei ka dei ru ka jing krsiu thia u Paidbah ba nang nish khmat unlong u bapek parman ya ka jinglong jingman jo ka senchal khadar ha ka jela te palok lada pidon kino ki jing ai jing bulani kino ki jing kli ba phim don ka jing shai phila ban tho comment section apo bangin le ban ai ki jing penshai ki jing kli jong pi te tat hadung ini kan dop yang wat pi ka we ka por ngakwa ban ai biang ka jing ban ai kublai biang ki panelist ki jongi ki play don menta hakani ka sngi ikong Angela iba Jemino iba Kharlukhi iba Manuel iba Batskhem ba iba Roy kupar ya ka jing wan shim menta ka jongki ba ikita ki jing ai jing mut ki jongki hagani ka sngi te tat hadung ikan dop yang pi ka we ka por ngadi iban ki teu mauri na ka bentau for front media kublai ka por jong pi baro